jingrai pen rengiu ka ban longkum ka jingrai jung ka kinhun ya le kai football ka bala tip kum ka Sunday morning football club la boy rembong ya ka bala ai kerte ngin job la khre ban pelat paj ba no da ketika kinhun ya le kai football u president jung ketika football club u ba praki biam ula ong baga jingthmu jungani ka jingbo ya gani ka jingrai na ka benta ka klom kalong kum si benta ban penraham ya ka mensium ya le kai jong ki rang kan jat bol kani ka klom ya gani ka jingrai la tho bat rai do ba ri kinden bat ik jingtem jingpol la penbet penbiang do DJ DQ bat la record Harakel Digital Studio Nongko Gersan mapia kun mani jing chok ngin ra ban ai shapi